ka jingbom dan bording haki thain khappud ka bahap apo ka mauti ka jonsi ka lapun long ya ka wek seng samla puli ka blatip kum ka all tiwa student union menta ka si ka laitrip nora ka lalik bani kendu ya ka executive engineer bat ya superintendent chong ka MEPDCL ka umyam division ka badai pej ya ka benta chong ka power distribution lani ka bakhmi banpen poi sam bording shaman la kishnong bat kithan ka tai ka jinglek ya kendu chong kitei ki noyelam ka seng atsu kala long harangkat ka jisnan lang jong MDC ka mauti ka jonsi uba Charles marngar hakte ki ji kendu keseng atsu bat uba Charles kila kerpat bat kentu ye kitei ki he jong katnat badi pej ya ka benta sam boarding electric ba kimpen poino ya ka boarding electric sakin riutulik shnong kiba shakathan khappud kibadang hap hapo ka mauti ka jonsi katkum ke jing batai jong kitei ki noilam katei keseng kilai thu ba menta la kumba lai snem tam aa kitei kishnong kila shong dom namar ka jingbom don kiba pej bakmi lani simkhia wat la hadien da ki bun sien kila chupan skau shaka sarkar halor katei ke jinge ni wan kundu ban khnang lang de ka office jong MCM te hang deng la kundu ya ka chief engineer bagi ka superintendent engineer te hang de yela kan sapanga nomor nadu arajar khandru adu mentaru mi pat yoga la chute ka than jong amjong ampreng am dibika chitu te meneng ila pembe yela pembe bagi engineer baga superintendent te kila nagaliang jonggi kila kular ban ai kila kular ban terbiang kata kalai te hagane ka poranga kwa ban pauru baga jengyarap lang baga MDC jongi pasar iba Charles marangar te iture don lang ban semban lang mentasi ban yarap ban yakren shong kane ka jingya basem ga tan jingi ste tai namjong amteng am dubikat bahagan dikalai te nagaliang jong di siru ila kular ban sandem ban joja kataka light hapo kale ka din bangila persngau ni so ban ai kublai ya SE but executive engineer jongi kibala kular lai ke jingkolar lokloi katbala mentahi kinle no ini kam dina kaliang jong ki atsuru kinsa yarap ban pun khoj transformer ban pun khoj ya ka kejingya jong ni ki sainar lai kila kular ban ai ke jing play lang ban yarap bat ka office nang ta ka office pada kanuan ban ai connection ya ke jing play lang ngakramen scam ba kini perlok jong i sete ke shong dum bro serta kin saya lai no dengan ai kublai yo presiden jong ka atsu ba nimru kai kumjuru yo sekretari jong ka atsu iba niru bat ki perlok ki khot jong ka ni ka atsu dengan ai kublai yo ki kila simkhai kani bat kila kloi ban ai ki jing kular ka adu ban trelang na kam taban clear ban khoj i nyot ki nyari bosap yo transformer bat ya ki jing leti ki jong ni sainap dengan ai kublai sesin pat ya ki bat sesin ro nga ai kublai ya kini ki engineer jong ki bal ai ki jing kular ban lek kloi mardor ki ni kam ti kiwai pada ki jing ki ba sibon ngila discuss sang ni kidang ki jing ka pada bat malos nai ro adu unta lanman langsung kan undan adu unta yang lapan skau na kaliang jongah bide bukan niru yang lapan skau lot ki jing ke beron hak konsulsi ke mangam la ban jar kertang lot ni den rai iman ya kene ke kam nganang haban budin ya ki jing jong ki pai ba jong konsulsi mar bagi dan sibon ki jing ki ba ki pai ba jong ki ya kendo ke bide bukan boarding kham tam menta na ka jingja jong ni ke covid pandemic hak ba baro ki kon samla ki kena school ki haban le ki online classes ki jong ki kene kala de ki jing ka bakrau bat ting-ting kala pendom penbitar kadon ke por ke ngala perkhat ba dan kerana iki pai ba abang tonai si belacu tindai hadin bala perkhat ba dan kami ngi ban ngin ai ke jing itrelang tentang lawan kendu nak por se ke por ban ai ke jing yak ban ya keren ban ya slop bat ki kumno ban onra ya ke jing kala lung baju ni ke department dingin senang ya pek ke ai ke banja nang ni sakmat dia ladang yu ih ban nak liang jong kini nong tre jong ni ka office ki sim khia ke ni ka kam ngej ba kan long si sha ke jing ku ki pai ban so snong